Agni kapor kham da pen Islam syu ngasih bahaw ban khot ya presiden ramba juga seng nong yalam kemat madu kadai kata ke jikwa jadi pada pai ba jang western di boy ni kwa bani gi ke kemat jadi ba aden bukan presiden juga seng bai non ban ai ke cikran dan ba ba hagni kapor kesaya bang ai no ai ba in kai kapor ke betul hak ba in beliau siu hap yang jongi lengba dikentin ya ke ba in sak play report kapor ya iba presiden berubah bagi subawan ai ke cikran. Hello, check. Hello, check. Te Agni Kapor, naga program yo chairman punya Agni Jingalang, Ba Anderson Rani. Soda jongani ka snong hani. Medan rekat bengi belai ya ka kentin priang, ba petal thank you. Medan ru ya ki wei pat kinoilam joko party. Nadu I ba grasparan tetiang. I belong o treasurer joko party. Medan ya I ba kit borlang sim belong o MDC Jongka Nongkrem constituency. Idoni Dr. Bahun Ling Dr. Ibong I President juga Women's Wing. Keseng Jongki Longkemi Hepo ka party. Idoni Pak Marbut Khar belong President juga Youth Wing. Ki Nongkikam Baro Jongka Jirang Circle. Ibelon Nigapor Nadu Ki Longkemi Bat Ki Nongkikam Baro nganum lak Bajer Kerteng. Ya Ki Nongkenya juga Nigayo. Ki Bela alat yang ikum ke parti bagian pelong yang negara Jinglang, ikibor negara Senong kita lagi trace citom lang ban pelong yang negara Jinglang ke job. Bakam tambah pergi pai bagi beda ke joha, ke pelong ke parado ke parasnam, ke para kher ke parmer, badai se ke parakul ke parakha. Ngamla kam daingo yublay, obla don rekat bagi jingem ke joha shimet, obla kershan bor, baru obla don rekat ru bagi jingem ke jing iway tuway, yelong kumni ke bangilong day ke jing isnay. Kajing ay kajing play. Tingiwan hagani ke jaka hangne hapo yo patrakma. Bangin wan ban pelong ya gani ke jinglang pat ba. Hot ngine keren du khindiat nagamta kale ka election shooting samoy kaba lesen nagaleng election commission of India kan sapan bana. Tenrei ka jingtmu ka jingi kum kinong lam habang elect kum ni keleng keleng. Kalong ba ngin pintikna. Ya ki pada nongkershan juga Voice of the People Party. Bagin snowtho balai ki kershan ya ka Voice of the People Party. Balai pilai ke jingkershan. Yen kwa ban chuan nang ni tang ban pan ya ka vote nagam tak election. Namar ngila dep krenshai kum ka party. Baga Voice of the People Party kandai ka seng sign perthei ka compare na ki wei pat ki seng sign perthei. Hot wala dadan ki blakno. Adin bala bana perthei bakan sami ka seng sign perthei ka bathmai. Kinawi ki jingkan tho. Oh bakita hi kende ki sengtet kalong gumaro tet aga polior way balawan kalior pilay shaklau ban khetet bat phima ban le khetet ha kapor talang kabamot bakini ki seng kini tang ha kapor election la pinya sri mingi kum ki sengtet nrengi la krenshai bangim dei ka sengtet idan ya ka thong idan ya ka nongrim idan ya ka ta ka jingi jingai ka jungi bat ka jingmi joka Voice of the People Party kam dei namar bangi kwa bangin pentikna bangin dan ka bor kamdei bagi perkhat na kamta ka jimentoi jongi ndrei ka dei namar ba ka don ka jingwa jong ka bor ngala kren ni kani haki babon ki jingalang bangan kren ru hakani ka bor ka bamenta kala kampla ba ka babine pher ya ka Voice of the People Party ni ki wei pa ki party kalong babin shem bakam ju kham jakot bau priu ubala rem hak election un seng rengkat bat ki parlok ki jungu ya keseng ke batumai ngatrai kampat jukam jakot empat jukam kan mau angan ke jelang ke jingi bau beriu bau pat ulah kentai un seng pat ya ke parti ke batumai un yo ru ya kata ke jing shania lagi pat ba bat ke parti kala yo shisha ya ke jing shania ki pat ba ke jing linti ke jing kani ke beli ba ke ai ke bangi ngitmu ai ke bangi larai bangin seng ya ke parti hadin bangila yo snow ya ke sur ke jing pat ba ya snow ya ke jing ut ya snow ya ke jing ling a ya snow ya ka jing pisa ka badon haga jet men riu ka jing dei namar kita ka daung ila bu kerteng ya kani ka party ka Voice of the People Party ka sur ka jong upat ba bat kala pin shisha hadin bangila job ya ka election ka wei hadin ka wei pa o hak MP election ngim shimala ban job bon ila job tang samut henry ya ka jing shania bat ya ka jing menjur ka jong upat ba ya ka nongrim jong ka Voice of the People Party la yo I nadu ka snem ar hajar apu saw aga ki pat ba
hakan ka ri khasi jantia ka ji kila ai ka ji shania ban ila job life ar ne ki life riu tali ki constituency ni wan hakan ka por hakan ka constituency ka bangim pat shimala ban yo ya ka jingcho nrai ni tip ban na ka por se ka por ki pat ba kin nang ban pin kala ya ka jong ka jimot ka ji prakhat daga bati pin song nong rim daga bati bishar daga bati asnauru ya ka jing pin shai ke ba kum kini lapin scamru ya ka da ka ji shania jong ki pat ba ha ka MDC election house nem arbusan nila kurup ya ka bor sin sharang te po KHKDC ko ki pai babi namar ka daw ka jing perkhat ka ji kom kinongelam kamdei bangin wan hangi bangin ya kren betang ya kata ka election bangin wan ban pin thami bangin wan ban pin bit ya ki pai ba reyong ka seng ka ji ka seng ka ba compare ha ka bangin num let show pai ba tang ha ka por election and rengin let show pai ba ha ki por baro ki bangin don kam ban let show pai ba ngin ra ya ki mat ha ki jaga ki bangin de ban ra lagalo assembly lagalo po parliament lagalo po district council ngin mi she surok la daga don kam ngi bangin mi ngin tho iki sithi la ngi don kam ban pen he iki dagi sithi ngin le iki da ban ila pen isha ba ka ni ka party ka pher na ki wei pat ki seng san per thai ban ngi ba phi ki pat ba ki ba don ha ni ka jaka pinin jur yang ni ka jing shisha ba ka voice of the people party ka compare na ki wei pat ki party ban ni don ni ka nong rim ka scam abang yeng ha ka nong rim ngim ju pet ka nong ni don ni pet ya ka nong rim ye ya shakmat halor ka nong rim klem da pai shakadiang klem da pai shikaman klem da tinju ka nong ni klan rei ni let bet halor ka nong rim Pilai kata ka jing don nong rim ka jung voice of the people party. Hapa assembly ngin jip bangin shong la ka jong. Klem punya snok bat ke sorkar. Lenim tre ru bangin don kat wat bat ki wei pat ki party ki badon ha ka liang persya namar ni snu thu ba yo ka don ka jing tingko bat ki nong rim ki bangi ngi yeng. Nreng lele hot ya ka kamram ka jing bom ka ta party ka badon ha ka liang persya. Hapa parliament abangi ni le para po bangin le penyalap election. Kala don ka ta ka jing persyang ban penting ki pat ba barang we pinchit ya ka party tang ya wei UMP unle le ayu hang ta po parliament satang bun chili bam soat tiang nei ni wei MPG u klem pinya so sekaliang sinsha u klem pinya so sekaliang persya nei la yeng halo ka nongrim ban lek ban hu hang ti hapo ka dor bar ba parliament ya ki jing ki ma mangi kom ka jlang ye kendo ya ki jing ka jing kom ka chat riu ka mangi kendo bat nget u pat ba u don kam ya kata tinamar ka tarangi wan ha ka ni ka por ka pamenta kai ka mangi ni trang pun ki nongalam kalong bangin ko ya pi ki pat ba Babin chu Krishan yang ni tangda ka jing snow shong shit. Ni kwa mama hi ki pat ba pin the snow to ka ai ka ni ka voice of the people party. Kai ka ta ka jing sandur ka jong ki nongalam jong ni ka party ya kita ki nongrim ki baki ki lawan bani tho yang ni. Balai nga nga jit ban don ka voice of the people party. Bat balai ngan bangai piteng ban don ha ka ni ka party. Ela dang ngila snow to ya kata. Anam dan shu pala ban pin ki ya ka jingot ka jing prakhat ka jing. Komlong iba gras paran ta thiang. Kiladan sibon kijing persyang ban pen thami yau pat ba ha kani ka jela ka jing pili sibon kijing pen tho pili asnau sibon kijing kren ki nongalam jigi wei pat ki seng san perthai ba pio asnau ru ka jing kren ka jing kai ka mangi kwa kum ki nongalam joga base of the people party kalong baba phi ki pat ba pili ban don ya ka bor perkhat ka ba khlai ba pin nang ban pen shong nongrim ya ka jing kren ka jungi kum ka voice of the people party ya ka jing kren jugi nongalam jong ka congress party ya ka jing kren jugi nongalam jong ka NPP ya ka jing kren jugi nongalam jong ka UDP kai ka bangi ni kwa ba pin don ni ka bor perkhat ka ba khlai ka ba phila ban pin shong nongrim ka ba phila ban pin scam ya ka jingot ka ji perkhat kana ma anum don manu bala ban pin khi ya ka jingot ka ji perkhat ka ji ila ya linti na mar ka ta daw na ka jaga shagawai ka jaga ban yo ban pin shai ki pat ba ha ka jingari ka jong ki pat ba ka sinshar khada ni ha ban snow tho kai ka jingari ka jwa unong shong snong ha ka ni ka snong patar khma ba ka sinshar ka khada lagalong ha ka sinshar snong lagalong ha ka hima lagalong ha ka jla hi ba koi na don kam ban snow tho ni kom ki nongaram jaga voice of the people party ni kwa ban ai ban pin ku bor happy ki pat ba daga ba pin snow tho shai ka ei ka ta ka sinshar ka khada ni em ha ka ri sinshar pat ba ni em ha ka ri sinshar pat ba Please one. Te ban habangi im maga sinshar pat ba. Ini ban snow thuru yala ka jong ka history haga jinga linti haga ta ka sinshar pat ba. Ka sarkar bilat ka ba sinshar ya ka perthai baro ka wei. Ka ba kalami ka jing ong baga sngi kam ju sap hapo ka hima bilat. Balai kami kani ka jing ong baga sngi kam ju sap hapo ka hima bilat. Kamot ba kamdan ka mit haga hima bilat. Nrei ka patay bagata ka hima bila ka yar ha baro ko ka purtay kala sin shari ki babun ba ya baro tiri ha ka purtay kata ka hima bilat bagata ka hima bilat kala ban sin shar wa hakni ki hima ki chongi bagata ka hima bilat ka sarkar bilat
kamla klem da kentok kamla klem da penpau yang kena jing shisha maka ta jing shisha kalong bagi ong maka sinshar pat ba jogi kasi ka compare nagi sinshar pat ba jogi wei pat ki chat benriu kiyo in ma bagi ada sinshar gi babon ki hima kiyo in ma bagi ada sinshar gi babon ki chat benriu nrei ki ong hau kasi ka sinshar pat ba kalong ka ba compare balai ka pair ka sinshar pat ba hapring jongi ba ki wei pat ki chat benriu ka pair namar hau kasi ka bor ka ba hakli do ka dei ka jong pat ba lani ukon u hajar u bangi ong kam dei ha u skim kam dei ha u doi kam dei hu sodar kam dei hu ramashnong balapin kop ka bor ka ba hakli do em ka bor ka ba hakli do kalong hau pat ba dei namar ka ta tau u sosatam u pen ka mau yengi ling ba ki potri ki jongu wang us em kam pair la dei u mau ya hima kit urit ukrau kabamut kadiga dorbar kabatung rang bashnong kadiga dorbar kabatung dawai kabatung yik teginong sinshar dorbar kabamut uri upat ba lani ukon u hajar kumangong usim umla banchurahi kabamon yaki rai yaki kambari ban pentulun kadiga dorbar kabaya tai ka dorbar kabaya slok kabaya shimi karai kita ki rang bashnong ki sadar ki sim ki tang ban chupin telun kita ki kam ki baga dorbar kalarai kata kadiga sinshar pat ba kabangi ki kasi ngidon Henry Virginia Linti. Virginia Linti kung kajat benriu. Kajing snow to kajingi. Ya kata sinshar pat ba kung kajat benriu. Kala syong sting ba kala syong per. Haruk kata-kata. Ngim snow to bangi don ni kat benta ka kraw. Kum ki kon ki hajar. Lani ki nong syong snow. Bat kani kajing syong sting kajing syong per. Kala kta namar menta pun ki pat ba teng teng ni snow bangi trot. Ni snow bangim don ye. Ni snow bangim kotbor. Ni snow bangim laban tau pertai. Naman kata-kata kajing penan kam ya kata bor kajing kamlong shu ha karukom ka bagade banlong ngim pendan kam shu ya kata bor ka ikhtiar kaba kom ka jet menriu ni jubat naga bor shaka bor ngilai le sting no namar kata ngilai le sting no bat ya kata bor jong ngilai penno tangda ki cingman to shimet ngalabrong teng ngilai penno ya ka bor kajing ha ka sanduri ka sinshar ka kharap tangbat ka bai tawai tok bai sla Bai kia citeng bilar, bai piknik, kunta terter, nilai penno. Kata kadai ke tahu ke batulong ini, bani kuat kan ban lek sigi pat ba, ban pen snow tu, ken mau ma pigi pat ba, pidan ni ke bor ke bakrau, bani sandur, ya kata ke sinshar ke kadar, ba abang ini lek sigi pat ba, nilai lek ban pen shai, ke jibut ke jipakat sigi pat ba, bani lek bani tu sigi pat ba. Bangila penyeng ya kena praise of the people party haki artli ki paya ki scam upaya ubaningkong uri upaya jong sinshar ka khadar ka bakut krem ka sinshar ka khadar ka bakut yen ma ban kemen ya ka ba nang ta kilong dien man dien ki krem ka sinshar ka khadar ka bakut yen ma ban yo ya ka jing shngan ha ka jing em ka jing krem ka sinshar ka khadar ka bakut yen ma ban kintiu ya ka yo ka kot yen ma ban ra ya shong suk shong shngan termal ka tangila penyeng hau to upaya ubaningkong jong ka party upaya ubakong san tam baru tahu dia upaya jong sinshar ka khadar ka bakut nang ta upaya ba uri upaya jong ka jingong try ya ka jing pen scam ya ka hok long try ka jing ikom ki try meruk ki try jaka ni te pagni ka ri ka jing ni te pagni ki lom ki jongi ni te pagni ka pentor ka jongi kata ka dei upaya ubar ka base of the people party ka kwa ban pen scam ya kwa ban pen scam ya ka hok long try ka jing ikom ka jabri lai ka kendo ka siap lagi kam ki jam ki jingi bat ki ki jing long try ki ba onom dan ki wei pat ki bala ban shukni no jubo lagalong iki marpo kendo lagalong iki wa lagalong yaki barok tiba ublay ula ay ni kata kadai kabangi ko ban pen snow shaki pat ba bangila let shaki pat ba bangi kum ginong ram nila sandur ya katakan nongrim bangila let shaki pat ba bagi pat ba ru haba kila snow ba katakan nongrim kalong bari kila ay ka jingershan ba ka jingershan jigi pat ba kala pulang ya ka voice of the people party ba long ka party ka ba klan klem ma pigi pat ba anam dan voice of the people party dai na marga ka daw ni juong ha the voice of the people party ha the VPP amdan MP, amdan MLA, amdan MDC, ubal abang le try kli ya ka party. Amdan MP, amdan MLA, amdan MDC, ubal abang le try kli ya ka party. Ni ko ba pimin snow to. Ba people aga jing kershan the voice of the people party. Mdai ba kershan makanu ka daw. Kam dai ba kershan ma ba biso shong shit ya ka jing right kong deng kong na. Henry Pikershan namar pisno ya ha badai tangi ni nangrim ki baga voice of the people party kala penyeng bangila bani ishisha ya ka tai ka lawai ka basyan
Nagdagi kon kiti ijong aki jongpi. Kata ka mangingi kwa baka di man rung apring jongpi iwe piwe. Bala baka ta ka dan kadi man mitang gawi ka thong ha ka jingmut ka jiperkat jong kinong kersan pra. Ngi kwa baka di man mitang gawi ka jingmut ka jiperkat ha kinong kersan pra. Baka ta ka long bakum kinong kersan pra ang niya jiran constituency, a non-po constituency, a non-grem constituency, a malay constituency. Baka lang ini ka rikasi jantia ka ba kaji katay bandon betang ka way ha ka jingmut ka jiperkat jongki. Baka ta ka day pa upra ureban job. Ya MLA election nangin jirang constituency house nam apupra. Kadi tanga taga thang kami ni bantu. Kadi tanga taga thang kami ni bandan. Aga jingmut ke jipka. Kam dei pat taga wi ke jingperka. Kadi badan betang ngata. Kadi badan betang ngata.